Hai caknya si nak lihat sini lagi sini lai Taiew kuma di kenrok kuma punya kenrok kali macam kenrok tadi Surok ba aspa Hapoh jong silong penusa dauki kala Dkut thui harum lai lengkot haka jika ka bakhot kum kalum parej kabadon harum kalai lengkot hajan kalai kensau kadau kadai naga jing selat ka hasya Surok naga jing khang ki mau na nala baka dai ban Iaid kabla pelong ka ban kesam hadu ban Dkut sundon ka Surok naga jing Taiew labba barok simit haka apoi tadi ku jeleu ajal punriu watla haka jing Peit kiriu Peit ba ka la ban simpor Bnai wat dagi snem ban pelong Biang ya ka Surok ban Iaid kali henrei kat kum ka jing keren berki engineer ka company kebasna Surok kerong bakan simpor tangkum balai ni sausngi rada ailat ka suin beneng ban pendep ban sina Biang ya ka Surok katai ke bentak ka Surok na rom lai lengkot tel syadu maule raju sakhi ya ka jing tua lentelah ka ni kisngi khamtam na ka jing hap slap ka brabu jingma ya ka lai kawan jong ki Peit ba sikete ka thang ha ka jing hiao nong lum khubo sikte ke Jaka ka batua la sakhi ba ka jing Dkut ka Surok kalong ka basir khai hadu bomdon Surok shu ka ba ka jing ya ka kot sya ka Hapoh mita na siliang ba penyaso ya ka Surok ka jing jileu ka tua ka Dkut ka Surok ru ka jrong bha sepo bat kat kum ke jing thu ke engineer ka dai kum ba Hapoh hadu Hapoh mita ki truk dompar ke company ka kit da ki mau ban the sikte ki Jaka Dkut ka Surok ban pendap ya ka Jaka khnang ban yo ban sina ban teng Biang ya ka Surok namar ka ni ki Dkut ka Surok la khang no ya ka Iaid ka yang jong ki kali nado tengar ki batmu ban le siapan usla dauki ha ka juk ko deputy commissioner ka iska sihir la pentip ba kelpat ki Peit ba ban Iaid lenti syawai pat namar ba ka Surok kamlong syu ban Iaid tad hado ban perbena da kum wai pat kani ki jing tua ka Surok kan bu jing gi Peit ba ka than riwa pen usra hakalit kawan kaban simpor katu kat ne sngi ki breu ka te ka than ga kenno ba ka jing Dkut kani ki Surok ka dai na ka jing le torti ka company ka basna Surok nama ba ka khanglat di kalhu ban Iaid ka ka bra penlong ba kan tuit pat sya Surok hadu ba kan kesam ban Dkut snon ka te ka Surok don hang ne Hapoh lum parej haka jika baka Surok ka Dkut sundon thui harum kalai lengkot haka ba ka krek kawan ka sangai sundon sepak kani ka Jaka kani ka jing Dkut ka Surok kalong ba ima hadu kata haka ba ka haka jing Peit ngi kiri Peit ba kan simpor dagi Bnai bat dagi snem henrei kat kum jing tip na ki breu company kira ong ba ya kani ka Surok la ban pendep ban sina Biang bakan la ban Iaid kali tang Hapoh lai ni sausngi ni Hapoh kani si Taiew dada ka Biang ka jinglong jingman jong kemarin